step ke besok ke bakaman yapi iway pe iway ti hang ning ni don biang ban pentip shapi ki pajba baya ka film ke jok ngin pen i biang hapo biju cinema hall nadu ka khat khandai trik jong mentau benai agos ter hadu ka arpusan trik jong mentau benai kapor ban peni kan long hi kumju ka first show ka de khatwei steng men step ka second show kan day arbaje shiteng sngi ka show ka balai ka de san baje janmit bat ka show ka besau ka de nyo baje demit tikumta ni kerpat ipi ki pajba ki bom pat yo ban wan pej ha kini ki benai baladap bang ladap ban peni kilayo ban wan pej no mentai ya kini ka film namar ngila ban peni biang sa studio namar ngio shibun ki comments leni ki neki parlok ki jongi ba ki dang kwa bani i biang ka film ka jong bat ki dang bun ki bom yo lat ban wan pej ha ki singi tengenget kene ke singi kapor ke biang bhai phi ki pai ba ki bom priyo ban pej ban wan pej ya kene ka film shu hang ne ngasi me kalat ban pentip saphi ki pai ba baya ka film ke jok ha ka arpun reu bat arpun yo trek ngin sapan iya po nong stan make of fat hall kapor ban pedih nong stan ke shu ban kong ke khatwei steng shu ba ar ke ar baje ke shu balai ke san baje bat ke shu basau ke nyu steng damit te kumta ngi kerpat ya phi ki pai ba ba phin sungop ha kumba pila ai ka jing support yengi na ki singi bat ki por belalek yengi skam bakani kapor rupin ai ke ju hi jing kersan kumba pila ju kersan na kapor kubliswe